Sungguh cium kan bar jiruai, sispa pra pra, iwei pra pra. Songo malakapor ya sakramen Bakhuid tamar balong blai aburam hau kpa berhau kuon berhau mensim bakun kumba klalong hakapaminingkong cumenta barabor jinom na jinom amen onyara songo malakapor ya sakramen Bakhuid tamar balong blai aburam hau kpa berhau kuon berhau mensim bakun kumba klalong hakapaminingkong cumenta barabor jinom na jinom amen nyero yami ku Jisu yaro emi ku Jisu i yami ku Jisu Ikemi ku Jisu Shania hami ku Jisu Shania hami ku Jisu Ikermen hami ku Jisu Ikermen hami ku Jisu Imani yami ku Jisu Imani yami ku Jisu ku Jisu biye hakani ke janmien ni sapli yakani ke Jingkyrkhu yak sem thmai ko balang ka ayom ko por adben rengka ba ke jingdon jong piu Jisu halo ko ni ke duan pipen kre yak jingwan ka baar bar ke jingwai no ko perthai ba khamtam ke jing puli bon sio skaula shai ke step ki salong ke jing puli ke basautanat ki bakta khamtam mangi kum khun kristan ni ap community ya ke jingwan jong pi ka baar bar haga juko por ni sa duai karpang hagani ka sisa jan ka bakhadu jong ni ubnai ubangi duai nam takini masiem baro ki basa por ban khuj ki kemen haba mungi wanra ya ki hakmat jong pi ko Jisu isa duai karpang na punta kini kerteng ki bla pen pau munta ka janmiet par khamtam na ka punta ka mensim ji ime ipa ki men para ki khon ki ki bahaying bahasam ki mama ki maisan ki pasan na do kleng do ki bishop ki reuniam ki sesar baro tu basa pu ban khoi bam nan shu manu ban duai lem na punta juki isa terwai ki baro ko Jisu bieje hagani sa jan ka bakhadu jong uni ubnai November bang yo ban IT yaki khamtam bakin yo ban point okloi habneng in duain kong shabe dagni sam khnai phuai ban laj daga khlam coronavirus ba khamtam kala third wave ka bala sala di ka pothai bro khoi ba khamtam kala poi ru umju hangni hapo kari jungi utau bai shong ga jikari u bhalor tam utau bai sa sa sarni ujung badan bor unong ha utrai mami ga jikari bat ka kot junga kublai junga hami nga shania un pelai phi na ka surya ju nong riam bana ka khlam ba penjot un tap ya phi di snare jung u bana po thap nyang jung u phin yo jikari sangti jung u kalogasti jung phi phin tiang ye jing sher khai ka mien neyo knam u baher mesni lemni ka khlam ka ba shang habadum lemni ka jingap them ka ba penjulor mesni ang Syajar gila ban kelon hasnda jongpi sipo hajar chikamon jongpi hari hajan jongpi tikan omwan hasupai di khmat jongpi par pinjo iya kabainong jiki reus niyo na marba pilalai ri hautrai
bat phila lei syong badu bahalor tam phin ngal jinjari ai onom don jinglan non hakayeng jong phi un phai lak yangel ban sumar ya phi ban yada ya phi kat shaba philai hagi ti jong ki kan ra ya phi yoga kjat jong phi kan jin thut hau ma phin yu sing ban sen pu phin kadem sing khanra bu yak jakor ublei un ong namabu ithem siem yanga ngan pelai ya u ngan yada ya u namar ba nyu burame teng jonga haba u khot yanga ngan jubab ya u ngan don bat u haga jing jinja bangan pelai ya u ngan pendon buram ya u bangan penhun ya u da katakal ta belajaran bangan pen ihu ya kataka bor juga jing pen im jonga Bless punu Jisu dakan diga sam kandai puai ke bangi duai babun kibrio kiblayo ya kani ke jingpang delta berian baga wan sakoi pa ke jingpang ke bakla ke bakham sni uban ya kani kumbangi i deka television ti kumta kutra Jisu ngim se nama ngidon diladi ban ngibu iladi hapo kata ke jikdu be lam ke jungpi ko Jisu baspontam ko Jisu unong penem unong suspa ba unong pelat yangi dakani ka klam be shir hitam shimba jirai ke beningkong ko Jisu be jangin ple mentai ya kani ka ayom jiko porat ben ka samtuma jiko balang dakani ka jinga slok bu Jisu ubama u ang am hadu manganda wan biang si Yesien ka jing penkrea nak benta ka jing wan ka baar jung trai Yesu ka percaya yang baru ko Jisu biye dakani ka jingruai jogo jingpli yakani ka ayom jiko por adben kalong kata kapor kabami ngin ai jing kermen bad jing hun siem yagitu bapang bestom baro ba khwagar pa banduai lemnak banta juki hakani ka jing mani sakamen tikum ta ko tra Jisu biye ngin terwa Om tang iki mensi blakla no andrai wadi kini bapang bestom ki badon haki ying sem haki hospital don apne juki ki bla up community ya kata jingwan khot no ukun ran na kata jing thiapang in pentian yaki ko Jisu dakani ke jing duai ke baga balang kala bu hak ma jungi bangin terwa syafi ko Jisu unong pen koi pen khia rengkat
ban ka kme brek bra thisi bo Joseph Bakhuid uba sangkhndiat por uni uban snem jong Joseph Bakhuid u sakut no ban ba phi u Joseph phim ju kan taj bangi terwai kini ba pang bestom hagi sangti baspun tam ki jong phi bat phi pen ko yaki dagata ka jing terwai jing yin hakani ka jan mit hakmal jong Jisu o Jisu mela ung tu kan tin to pan ba phi sayo wat bi sa shem te ba sa priya phi ni pan na mi ko Jisu ba man wanrung hagado no jukini ba pang be stom baro ki ba khokar pat bantuai lem nak penta juki ki doni ba lei pha sumar shabar ban yo to ko jikhia kham tam ko jing pang kansar ka jing pang stroke but kham tam ko ta ka jing pang ka ba maki kimla ban yo jing ko shu lanu lanuru ni tep ya kata ko Jisu ba buon kini gi mani para ki sha shitom kumta nyimla bali ai dan da wai ka bala ban pen ko ta da wai jing e ka buma phi phin ayaki ko Jisu ba etam ko Jisu kan rat to wan biang ha ta ka jing em jong phi da du ko po ba ma phi phila wan shni perthai phila pen ko bun ki ba pang be shitom ki ba ko phila pen yai biang ki ba mala phi pen pe biang ki ba kelu pen yo so biang wari ba yap phila krasiu thia biang to pen khuj ba to pen koi pen khia lem yagini thil snam jongkini himani para jongi ki bam dei ki jade do dei snam bat ki hare ni duai na penta jongki namaki khwa karpan ban duai lem na penta jongki ko Jisu bi je ai haki yak takam siem ban trang bur bor fi ban kumen bur bor yak taka jing em ka bang yo ban ai yak jing ko jing khia ha ka taka jing shtam jing jar ka bagi dei ban sha ko Jisu kan ran na mar phila don ta halo kan ga duan pitip ya kai ga bami ngi sa duai ha jar na ka benta kini himen parajingi baro ki ba pang bestom ki ba khogar pa bantuai lem dak benta juki to sin ran lem ki ko Jisu bas buntam ko Jisu ba janai tam ko Jisu ba itam ngi kerpa dan adu ka do nuon to mabi pop kisang bagi jingle bakla jungki baro ba tu ai ba maki kin yo no kloi ka ta ko jingkhia hapo ta ka jikdu bi lem jupi hapo ka ta ka jing shakri lem jupi ko Jisu to priang igni jing kini ki jing duai jungi ki bang sa duai jar hakmat jung fi Jisu na martang ta ka jing duai ka bang yak selok berpi ka long no ka ta ka jing pen biang yakini ki himen para jungi baro ki bathia pang hapok ki hospital hagi ying sem bat shabar juguni ka jungi na ma baki kwa ban yo jing ko jing khia de tang ma fi ko Jisu ubala ban le yak ta gi ke baro haga ba mangi ngi so ban terwa yaki hakmat jung fi la abni syong ban duai jar nam takini ba pang be stom baro
Malaysia boneu Jisu. Ila duai na benta kini bapangi bestom. Pada kau mengingi IT yaki baro apa kesangti bersepuntam jumpi Jisu. Kamon kadi ka jumpi om kamon jungi kibrio. Isu IT lot baro apa kata ka jumpenyan bat kumba ong taurang ba hispa. Tuwat rung hapo kayeng junga syukran tang sikentian usakri junga unsakwan. Hoi ko Jisu ibu ka jing syania ibu ka jing scam juga jingat hapo ka jing lem ka jumpi yakini bapang bestom arhajar samen syuap lapan koit penkia yaki baro. Akan dia ka janmia ko Jisu inkan mawi ki mesiem baro ki basa per penkuat bahkan dia ka sisa jain ke bakhadu ke ba ikwa bantuai kerpang-kerpang nak minta kini ki mesiem baro ki blaklat no. Sim ka jingruai ke ba saus pa henriu fu nyau. Tang arkon saus pa henriu fu nyau. Jadi sim saus pa henriu fu kunai mesiem kiri ungai. Kamu terwalut baro ki mesiem hak di penkuai. Dak ni ka jing duai baka jing duai ke bamang sa duai nak pentajung ki. Yang baru siem hagadik penkuan pilong ki badan bong ba menta ke jan miet ngi duai na benta jung phi hakmat jung disu badon haksa kamen Bakhuid tam jug duan pilong ma phi kinong yo pateng balatikna jung ka beneng pilong kilok ba ie jung disu
ubala place nam nak benta jungpi bat ka Maria ka balong ka kumi ba isnei leng ba gajing sai lem jungpi to penyo yaki yak ta ka jing ei ban em ka jing em ka babha ban yap ka jing yap ka basuk bat ban yo yak jing suk ka bam jukut habneng komen si bashir hem ki ba trang ban yo light no ban yaro ban pendan buram ya ublei habneng dak jing isnei basbun jungpi tu yarab yaki hakani ki jingdon kam ki ban kia halo jungki hakini ki por khamtam dak ba mangingin kan mau yandungin duai yang ini kan mau in bu hakmat jung disu hakani ka janmien bamaki kin yo ban priang ya ka jing mam ka jing isnei ka jing ten man sim bakin yo ban poi kloi no shabneng perkhat ikini ka sim ke bamapi pikwa ban duai hakmat jung disu menta ka janmien kum kata ke jing songo na benta kini kim sim baro ki bang iwan bu ahmad jung phi ko jisu ya sai lem na benta jung ki hakmat jung pau bhabneng hakmat jung sim bakhuid ngi terwai ki baro hafi ko jisu hakata ka kerteng jung jing e jing isnei khamtam da kani ka jing dawa men sim bla lumlang leng ba ka jing duai jungi ki jing la pen shitom jungi bat ki mas bakhuid ki bang iwan terwa na benta juki kin yo ya kata ke jing susi khang nak benda kinu ni ki pop baria ki mamaki kila kumle kumta ku jisu beje to shim yakini ki jing duai ki mangitarwa kerpang e nak benda kini ki mensiem baro ki ba ni duai khamtam hauni ubnai bambar ubrajan poish ka bakut joga jing pen yo ya ke jing pen jam ko badam nak benda ka mensiem joki to yarab lemeki ko jisu takani ka jing duai ka bamuingi wan duai bakin yo ban poino kloi habneng lengba ka jing shaistom ka jing len lengba ki jing duai rusi bakhoi nak benta ka jing pentgen yakini ki mensiem baro ki badon hapo ka ben khoi ko kumi bene ko prathisi philong ka kumi ka bajule jingo yakini ki mensiem bonusien hapo ka ben khoi to nang pentren lem yaki ko may beneng batu yarab lem yaki pamaki kila ban poino kloi habneng rengkat baga jada rengkat baga jikershan lem bajupi ko je se bakhui pi long uta uno yarab uno kershan lem yaki di mesti makadi pen khoi to yarab batu kershan lem yaki leng ba ka ni ka jing duai ka bangi kerpa dia pi ai ba ka jing yarab lem jupi ko je se bakhui nang tina beneng kini ki mesti baro kibai baton kiban sing bom dan shumanu manu bantuai lam nak banta juki kin yoken ban mat ya kajikmen kajing suk ba kajing jatai ke bom jukun ko khpa jungi ba habnen kalong ba khoi ka teng jungi kan wan ke hi ma jungi kalong ngon jungi aga khando ku ba habnen to ayin ta ke bam jungi ka ba hala to ma bi keren kan jungi baru ma bi bless liu yangi Wadala mingi syawji pensyoy Ndray to pelay ingi nakabasniyo Amen Kublay ku Maria Dabaga jingay Sray to berpa Lagar kuy panda pregan jay Balagar kuy usok Hoy chong pao jisu Ku Maria bakuy kumi chong blay to tuway minta chi nong kwam Mentabra po la jingyak jingi Amen Kaburam Hau kpab hau ku berhau musiyo bakuy Balang kong jumta berbuat junam sajunaman. Utrai tu ayah kinja thai bom jukun. Kinja thai ke jingsung. Sibu jirai berhispa hinyo fokundai. Tongin dem nyamani.
Oblay ko try jungi hagani ka sakamen bakrao ni wande makma Jesus Christ kuon jungmi ni lapli ko Jesus biye yakani ka ayom adben ka si utray lashai ka jingstang jukani ka stem thamai ko balang ni la duai na bentak papangi bestom bakin yo no kloy ta ko jingkia ni la duai ki musiem ki basa pada berhuoi baswa bau ni ubnai unkut no ni terwa ba makikin yo ya ka jing penjam ka badam Kutra Yesu bela walong beliau nak kabar teisi, bela syaya belu ban penim ya kini musim ki basa pada benku, to ai pada baplai laga jinget bar ka jing ie, baga jing snailem jung nong penim ubadan senda juki kin yo no klo ya ka jiko jingkia hakal yang juga met bar kin lai no klo nang tanah po ka di benku bagi di bansa kandiat por, ya kini barong ipan dau Kris utrai jungi. Amen. Abraham hok pa berhau kuat berhau mesti makuat. Jingkyrkhu berjuang, lai spa sapulai, lai sa lai. Right.
juki yaki umat baro bagi jinyapan Don Shu lemle ka jingyam lemle ka jilanya lemle ka jingpangkan Don Shu namar ka pertai ba menshua kalalai no aga kerteng kupa berkuan bat musiem baku Amen. Kajing itra jung Yesus Kristus kajing jung blai kupa lembag dia so jung musiem baku kindoran kat bat pi baro Rengkat berpiru. Terus kini kamas baku imtajan mian nak imtagi musiem baro kibla klano ki musiem basa pada ban koi ba ban shu manu manu ban tuai lem nak ban tajuki in penyo iki ya kata kajing penjam go badam hagani sisa jan ka baka kumi bleng ka jule jingo bon sien ye kini musiem ni basa pada ban koi in terus iki da kajing snow hun musiem bagi tagi musiem ru kin kumen bangken mau i yaki hakani ka jingknya ju ko masuk hoi bakin yo ban poi kloi no shebneng to ni khusai sham tai lagi jong ki po sang shobnya terwa yakini ka jingknya baku Yamila paban pankoi basusi na do nuan go try to isnei Try to say, mi balawan ban khodi kinong pom go krisu isnei O Christus name. mi obashong kamon jukpa mani sailem nak benta jungi mani sailem nak benta ki mensiam baro ki basa ban khoi ki bam dan shu manu manu ban tuailem nak benta juki bakin jo ta ka jima bisai ka jingsuk ber ka jingja thai ka bam jukun go try to isnei Try to say, Ublay berembo bro ni sne yangi bendera mam noi ki pop jungi unyala mingi syaga jungi bam jukun. Amen. Kongine duai. In duai kendran nag benta kamensiam jong i poten Joseph kamensiam jong sister Mary Fina kamensiam jong kamensiam jogitu ki sister jong mission of charity Kibla klat no, but kiblang sa hapot ban kuy bakin yo ya kajing tengen mensiam. Ituai nak benta ikong kom magrek rosibon kar kongor iba Valentinus Chalam ba Roxwell kar kongor Lionel Lambestone kar kongor Bernadette Grace kar kongor Baby Boy kar kongor iba Protasius kar kongor kong Rianti Mai kar kongor iba Raymond kar kongor ikong Biola Lingdo. Juro nag benta kini ki mensim i Priyan Karmalki nagani ka Jai Markri Karmalki baro i Elizabeth i Bernadette i Joycelyn i Kathleen i Ioannis i Peter i James i Albinus i Wan Hun Lang i Jerry i Don Bok Lang i Queen Mary Karmalki i Andrew Swear Abel Gonsalves but i Archbishop Dominic Jala but baro ki musiem ki basa pada ban kui bam dan shu manu ban tuai lam nak ban tajuki to ai kan rat ba maki kini o tak jima sei ka jinsu but ka jingja thai ka bam jukun oblai trai kan rat ka buram juki bangai ba ka jing em juki ba hok to khmi senai yakini ki khuri jome ki bala pan paguni kerteng but ki weir kum juki bam dan shu manu ban tuai lam nak ban tajuki to pen koi pen kia yaki nak tak mesti mabi pop sang kilai kita pernah ke jinglong brio joki batu ai bambaki kin yo tak jingmi pat jung khun jingmi ujisu uban khot yaki shakata ke hiba bring ke bam jukun yakini barong ipando train jisu Kristus khun jingmi ubai berbersen sharing kat bat mi hagi jelong ka we jum mesti makhun ubai ublai junam la junam. Amen. Jingpule na ka kitab Daniel nongitu lupa. Ngapat Daniel kamensim jonga hapo jonga kalasngau kuslai bat jing yo ipau jong ka kli jonga kilapen sir yanga ngalalai shakawai na kitu kibayayeng hangta bat ngalakeli ya u shapang ka jing shisha jong kane baro
kumta ulayatu yanga bat ulabatai hanga ya ka jingmut jong kine ki ei kine sautli kimrat bahe kilong ki saungot kisim ki ban sami hakaperthei henrei kiriu khu jong u bahalor tam kin sayo priang ya kahima bat kin yo kentidu yaka bat junom la junom nangta ngalakwa bantip shu ya ke jingcisha syapang umrat ubasau ubalong ubapher nabaro uba itrim shikat dei ubadon kibniat nar bat gitir sim rnong bat ubalabam bat penpra lengkot lengkai bat ulapendem ya kabasa hakikjat jungu bat syapang kisipeu teli kireng kiladon hagakli jungu bat ya katu kawai pat kareng kabalami hadin bat haswa bakan mi laiteli kireng kilahapno kata kareng kabadon yaki khmat bat kasintur kaba lakop sarong yaki ei ki bakrau bat kabakham ikrau ban yaki para reng jongka kat badang pej kane kareng kalayale thma yaki riukhut bat kala job yaki tat hadu bauta ubaim junom ulawan bat yakarai penksan laai nakabenta kiriukhut jungu bahalor tam bat kaya kalapoi haba kiriukhut kilayop diang ya kahima nangta ulaong syapang umrat ubasau kan sadon kahima kabasau ha kaperthei kabaya pher nabaro kihima bat kansa bamlut ya kaperthei baro kawei kansa kenthom yaka bat kansa penpra yaka lengkot lengkai syapang kisipeu teli kireng nakane kahima kin sami sipeu ngut kisim bat sa uwaipat un sami hadin jongki un salong ubapher na kibamen shua bat un sa penlim yaki laingot kisim un sakren kiktin persya ya u bahalor tam bat un sa pen saja yaki rikhut jungu bahalor tam bat un sa perkhat ban penkila yaki sngik kawai nyam bat yaka an bat ensa ai yaki hakakti jungu na kabenta shisnem arsnem bat shitengsnem henrei kadorbar kan sasyong bishar bat yaka bor shenshar jungu ensakni no ba en pendu bat penjot yaka junom bat yaka hima bat kabor shenshar bat ka jingkyrkhu jong kihima ki bahapo kabneng baro ensapen khamti ha upai lang kirukhu jong u bahalor tam kahima jongki kan salong kahima basijunom bat baro kibor sinsyar kin syakri bat kongu yaki kaktin jong utrai Ngisnungu yaulei kasam kajubab jongpi galong Torai yaro yau bat topendan buram yau junom. Torai yaro yau bat topendan buram yau junom. Jingkyrkhu yau trai pi gikun benriu. Torai yaro yau bat topendan buram yau junom. Kajubab jongpi. Torai yaro yau bat topendan buram yau junom. Jingkyrkhu yau trai ko Israel. Torai yaro yau bat topendan buram yau junom kajubab jongpi.
Raya ro yeu bata pendan buram yeu junam. Jingkyrkhu ya utrai pi kileng do jang utrai. To raya ro yeu bata pendan buram yeu junam. Kajubab jongpi. Raya ro yeu bata pendan buram yeu junam. Jingkyrkhu ya utrai pi kisakri jang utrai. To raya ro yeu bata pendan buram yeu junam. Kajubab jongpi. Raya ro yeu bata pendan buram yeu junam. Jingkyrkhu ya utrai pi kimen sim jong kiriu hok. To raya ro yeu bata pendan buram yeu junam. Kajubab jongpi. Raya ro yeu bata pendan buram yeu junam. Jingkyrkhu ya utrai pi ki Bakhuid bat ki basngeu red ka do nut. To raya ro yeu bata pendan buram yeu junam. Kajubab jongpi. Raya ro yeu bata pendan buram yeu junam. Ayeng. Sharai batu duai barabor, ba pindup long ki baklan ban yeng hakmat ukun ubriu. Darin kat balpi, jingpuli naga gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kaburam pamilik samay. Agata ka pau di sulo halak sendran, tu syara yeladi. Bayo kita nuot jingpi kisah bankia, hagaba bam laluan, berka jing buai, berka jing khusai juga ni ka jing em. Mereka kata kasi kan lap kan det yafi kum ka jingriam. Naba kan wan teleb iki beriu baro satu ka perthai. Namar kata tu syarai berabur, ba tu duai, ba pinjo jingklan, ba ban lain nak ini iki baro ki ban sajia, ba ban yang hakmat ukhuan uberiu. Ka gospel Bakhuid jing utrai. Kajingero yemi ku Chris. Kajing syarai bagi kajing duai kia jai rengkat ban habang isyam badon kitu kiman iprajni ki beri balai no kan do kalau kajing kuman pemaki ki syarai bagi ki duai urusi Bakhuid ki duai lenti deng fna ki duai ikwi pat ki jai jing duai nama tiap baka por ki balai no kalajan huai kalau kajing besu tenan berkamtam habang maki ki ban priang ya ka Eucharis Bakhuid komunion Bakhuid ki yo ban priang ya ka ta ki perset ki priang kinang smau hun shushu na magla pen krea bhai la di ban pau hakma ju khunu brio kani kalong ka jai ka ba ni pen krea na benta kani ka ayom adben ka por Bakhuid tam ki sau ta yo kilong ta ki por yo mi ngin duai ngin pen krea lem na benta ki tu ki bidang dan arjing artatien hagajing bam ngai bagajing bam shania hau khunu brio tungin duai bangin yo bala pri ya kani ka ayom adben menta ka janmir kumata ka jingpan khre na ka kini ki sau ta yo ki balong hata ka jing duai bar ka jingpan khre na ka ka jingwan ka baar jong pandrat
hake jing e mo jing e bat kham tam haki tu ki man siam ki basa pada berkhoi baki yo ban le kloi no shepneng ling ba ka jing pen jeng bo badap ka ba ka balang ka ai so bhai ki daga jing dwai jing e daga jing la pen stom ki mas berkhoi ki de ki man siam baro ki sapoi kloi no habneng Singopang chim gan bar jingwai lai spa an riu pusau lai hin riu sau para bagi jiknya jom bajong pi kalong diang hona khmadu blai ukpa badan bor baro to try dai jiknya le ji jong pi na ka benta jiknya ro ka burom ka teng jum ka jing toy ni pada palang ka koi jum baro klei to pai subha ko try ikini ki jingknya ki bangi terwa na ka benta kini khimet praji baro ki blakla no to ma bi kilat jongki baro to sai khui yaki mereka bor jukuni ke jiknya bakhui kin yo ban priang ye ke jimai bi sei ka jing suk bat ka jingja thai ka bam jukun yakini barong ipan dau kris utrai jongi amen utrai undorengkat bat phi ringkat bat phi ru to kan tiu ya lagi do nun yigan tiu ki shau tra ong ina yo yo trai kan rat u blai jongi ka shong hok bat ka dei ok pa badan bo bro bat ku blai bam jukun ka shong hok min ayo i me man ka por ban man ka jaka da utrai jung Yesus Kristus na u ngi yo ye jikar man ka jingmi pat kum ta ki tu batiang ka jingyap ka banwan ki sngo tengen ya ka jingkular ka jingbam yap shu lawai na ka benta ki nge jumi atra ye ka jing em me pen kala hari mem shimno pada ba ka jing shong basah ni kala kuat be pen khre ki ka jing shong ne habneng te namar ka ta lembar ki kan hon angel pai pai pa beneng baro ngi pen benai ke puram jumi da ka bangin ya onglang ubakhu utrai blai ki pai ka beneng mar ka percaya ki dap ka puram jumi Osana shi jong tam onyero pa ba wanak teng jong tra Osana shi jong tam da shi sham long bakhuoi ko trai ka thammei ju jing khuoi baro na mar tiger padi me tu pen khuoi pergantang yakini ki jing terwa jungi dak ba phayu masiam jungmi kum jer halo juki bakin dup kala long yangi ka met bagasnam jong trai ju Yesus Kristus haka popula di no yu wala ka mon subha ula preng jing sha shitom ula shimi ukpu ba dak ba ayu yami ula kedia yu wala laksandran uong to shim batu bam na kani phi baro na mar kani kalong ka met jonga ya ka ba on it na ka benta jong phi
Aka juga komlai bam la shime khuri badak ba ayu biang yeme ul ai ka lag sanranu ong tu shim bat tu di nagani phi baro na markani galong khuri juga snam jonga juga jutang batmai bat bam jukon ya ka ban penmi na ka banta jung phi bat na ka banta babuan ya ka ban ma bi ki pom to le ya ka ne ban kan mau yanga ka jing maya juga jingan tayak jang ba jimi pa ju ngi terwah me ko trai po ju jing em ba de khuri ju jing pen em gida ayu aidam namar ba mla nyu ba bir ban yak ma ju me bal ban shakri me da ba sore ni ker pa ju me bangi biyo ban tale ma ka ba snam ju kris ngi long ye pnya tri ka we do man se ba khu tu kan ma ko trai balang ju me ba pringa se da per thai ba tu pen jana ya ka ta ka jing i ring ka bu shakri ju me ku pa ba khu po Francis or Bishop Victor but baro kiling do to kan mau le mi himen paraji baro gimana pen pau ini ka teng ha ni jan mien but kham tam bitu gimen sim giba umdan shu manu bantuai lem nak banta joki kili o thia de ka bakal mane ka jimi pan but ya baro gibla khla no ha ka ta ka jing snai jumi to priang ki sha ka jing shai ka khmat jumi to isne yingi baro ngi kerpa jumi khnang barangka baka barasi si bu ya kumi jumblai ujo sa bu kurim jongka ki apostol bu but baro kiri khu jibla pen su bha yami pateng ngindu blongi babit banyo bentale maka jimbam jukun babangin yo banyo ro ba pendon buram yami dau khuon jongmi uji sukris dau lambat ubat hau kalau mi blai pa badan bor ha jilong ka we ju man sim bu baro ka buram baka jing yaro junam la junam. Amen. Tong ina duai kumbala kumi nong pen embat kumbala hika indi kaktin blay nginur ban ong. Kukpa jungi ubah habne kalong ka bakuy ka kateng jungi kanwan hima jungi kalong ka mon jungi aga khandaw kumbah habne tuai ta ka bam jungi ka bahala ka si batumabi ka jungi kumbay rima bi balas niwingi but what alam ni shall be pensioy nrai tu pelai ni nagbasni to pelai ger pa try ni jing sniu baro ha jing sebun jong mi to ai jing su jing sa ni si jong i khna mata ga jab jing snai jong mi ni lai berbon ka pom but ngin yo jada na jing jin jar baro kar bang ni am khmel ti ga jikrmen ba khu ba ga jingwan pa jong nong pen im jong i uji sukris Namar kacumi kalong kaima kacumi kapor perkeburong jinom la jinom. Otra Yesus Kristus ng kaya apostol jomi kajing sungai api kajing sujunga nga ay api. Wat pagi pop sang juga jing tro beriu jungi hari kajing juga balang jomi. Patu ay kaya kajing suk ber kajing atli kawai kat kum kamon jomi mameu buin berbasan syar junom la junom. Amen. Kajing sujung trai kandan berboreng kat balpi. Ringkat berbiru. Kaya terwag da kajing suk iwei haiwei pan. Kukun lang berod jumlay, may pagkino kipabog jang kapatay, terus ngasus ay yengi. Kukun lang berod jumlay, may pagkino kipabog jang kapatay, terus ngasus ay yengi. Kukun lang berod jumlay, may pagkino kipabog jang kapatay, to ay jisuk yengi. Akmiu jisu kulang berod jumlay, akmiu to blakinoi pagkino kapatay, sugu itu iblakwat, siya kajing kawai jong kulang berod. Bukan ran ngamlong basyang hok waman rung ngapo kiying janga Ndray syuong dengagtin berkesim janga kan sakyahi
Asla Laitumkhrah ka komunion mensim ku Jisu janga ngangit skem pamidon teli ha ka sakramen Bakhuidam keduan ngai yemi nolor ki e baro bat ngasrang pamenwan hapo kamensim janga namar pamenca kumni ngamla ban priang yemi ha ka sakramen Bakhuid tuan hapo kadonut janga ha ka Shillong mensim ngapiam yemi halaga donut bat ngapenya soi lade banmi watcha Jingkyrkhu shu nami ngalong jing mi pa ba jing ong utrai utau bangi yanga uyo ga jing mom jukut bat un om ha ba jing bisyar ndai un laj shishiliang na ga jing yam sha ga jing im tongin ya duai Ondala besar bala pentamai ngi da kini sakramen ngi kerpadi mi kutrai na benta kini himen parajingi baro ki blaklat no bar khamtam ki bam don shu manu bantuai lem na benta juki to pelai no iki na kini partation basa pen kho iki kunrat na benta ka jing mabi snai ka jing suk bat ka jing ja thai ka bam jukun yakini barong ipan da ukris utrai jungi Amen. Try under ringkat batpi, ringkat batpiru, play badan bor baro ukpa badukun, bad musim bakuj Jingkyrkhu ya pi. Amen. Wilik suk ban ej ban syakri yau try. Isnu yau lei. Kajing duai hau jesep Bakhuid kasla kendai pusau. Ku jesep Bakhuid ha kajing shidong jengi nyapet shemi bani karpat yemi banyadai ni. Agata kacing kabalasan rop yemi berkatai seti betalem kakmi jumlei berkacing ikpa da kabam melakdup ikunlung Jisu ngikarpat yemi paman preisnei yakacing yopaten kabau Jisu layo dalakasnam koridor banyarap yengi hakacing dalam jengi dakacing yarap koridor jengi kunong da jungaying Bakhuid Tuda yo pa palajit jung Jisu Christ ku pa basune tu sumalingi nakakam jung jing bakla bajang jingjat kunong da badon bor nakakadring jungi tu suyengi hagani kecinyale bat kibor jingdum bat kumba melapalaj ikunlung Jisu nakacuma jung jinyap menta daru ikabalang Bakhuid play Nagajing yam jong nong shun, nagajing jenjar baro. Tudup yaiwei paiwei nengi, agajing sumar jungmi. Kumta nagajing gershan jong sa, bergajing yarab jungmi. Yenla berdiam hok, berbaniap hok, berbanio igajing subom jikut happening. Amen. Kaburom hau pa berau kun berau mensim Bakhuid. Kumba kelalong hakaba meningkong kumjuk mentabat parapor jinom la jinom amen. Donut Bakhuidam Jisu. O Joseph Bakhuid. Kedua anak bentajni. Maria kunai rap ki Kristan. Kedua anak bentajni. Aga keteng. Sim.